iba long kum u khlieh uba ïalam ïa ka KJP Synod Sepngi. Nga ai khublei ïa phi moderator ha kane ka janmiet ba phi la pdiang sha kane ka jingïaseng Synod ka jong phi hangne ha ka balang ha Mawnai. Ki pastor jong ngi, phi ïohi na kato ka jaka kiba dang ïadon katne mynta ha kane ka miet. Don kiba la long kum ki kpa ki jong nga, katto katne kum ki hynmen ki jong nga, bad kiba bun ki dei ki para jong nga. Kaba ngi ju ïatrei ïa ka kam na ka por sha ka por ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ki tymmen basan ba ïeit, kiba ngi ïalong kum ki nongsharai, kaba phi ju ïakyrshan, phi ju ïapynshlur ïa ngi ban ïatreilam ïa ka kam ka jong U Blei. Ki kmie ki kpa, kiba U Blei u la ai ïa ka sap kaba kyrpang ïa phi, ba phin ïoh ïa ka nam kum ki nonghikai kiba tbit tam ha kane ka sla pyrthei, kiba phi hikai ïa ka skul kaba rit tam bad kaba khraw tam ha ka pyrthei. Kaba U Blei u la shaniah ïa ki student kiba long ki khun jong phi, kynthei bad shynrang. Dei namar jong phi ba ka Synod Sepngi ka roi kumne kumba ka long. Dei namar jong phi ka gospel ka ïaid, ka heh, ka san hapoh jong kane ka ri. Ki khun kiba ïeit, kynthei bad shynrang, barit bad basan, phi dei ka mynta bad ka lawei jong ka balang. Ki nongsynshar, la ka long naduh ki shnong ki thaw, la ka long ha ki hima, la ka long ha ki jylli jong kane ka ri, la ka long ha ka jylla, kiba phi ju ïarap ban ïakyrshan lem ïa ka kam jong ka balang, khamtam ïa ki jingïaseng bah kiba kum kine. Nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka janmiet, ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngam shym mutdur, moderator, ba kin dang don katne ki para bangeit ba ïeit ha kane ka madan. Bad nga la shim ruh ba kane ka dei ka jingïaseng kaba heh tam ha ka history ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Nga ju wan barabor ha ka balang ha Mawnai. Nga sngew kumba ki la long ki hynmen ki para. Nga ju ïaid shi kynta duna na Lawmei shane. Bad phi tip mynne nga mih 8 baje na Lawmei, nga poi lai duna ha Mawnai. Kumba leit sha Mizoram. Lai duna nga poi hangne ha ka balang Mawnai. 8 baje nga mih mynstep nangtai. Nga la shim ba ka dei ka jingïaseng bah kaba khraw. Pait lang jong U Blei, phi dang ïalum kat haduh kane ka janmiet. Nga ai khublei kyrpang ïa ka balang Mawnai, kaba long ka thymmei bah kaba nga ïoh ban ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang mynta ka miet. Ban kren ïa ka subject jong phi. Ngan ym pat ong ka subject ka long kaba kumno. Hynrei ïa kane ka subject la ïa rai lang da ki 1700 tam ki dkhot jong ka Balang Mawnai. Bad la pdiang hun mynsiem da ki 4 lak 5 lak ki dkhot jong ka KJP Synod Sepngi. Tang kata phi la sngewthuh ka rit ne ka heh kane ka subject. Para bangeit, ngi don mynta ha kane ka por. I moderator i la pynkynmaw ïa nga namar ba nga hi nga ong ïa kata. Ba nga sngewkmen ba ngan don ha kine ki shnong kiba khraw bad hapdeng jong kine ki artylli ki mawsiang kiba pawnam. Mynta ngi ïa don hangne syndah jong mawsiang Klang. Ki nongthoh ki ong mynhyndai ki pynkyrteng ïa u da u maw Kyllalang. U Kyllalang. Namar ba ïa kylla mawlang bad kpa bad kmie bad khun. U nongthoh u ong ba une u kpa u wan na ki thaiñ jong katai ka border jong ka Jaintia. U la wan phet ïap tang na ka daw jong ka jingshah ban beiñ, jong ka jingshah leh beiñ ban lait na ka jingïap, u hap ban phet. Uto u rangbah u la sah slem bha ha katai ka district kaba nga trei ma nga. Uto u rangbah kein uba kylla maw shane u la sah slem hangtai ka district jong nga. Ka Lumdiengjri district. Ym lah sah slem haduh ba un da ïoh ïa i lok na katai ka jaka. Slem hi kein ban da ïa ithuh ithaw. Kha iwei i khun wan phet shane. Baroh shi ïing. Ngam tip balei u phet. Nga ruh ym pat don te phi ha kata ka por. Ban jin da nga la don ngan pynkren lem ba un sah shatai. Mynta u don hangne. Ha ka pud jong ka Synod Sepngi, ha kane ka shnong Mawnai jong phi. Ban wanrah sha ka pyrthei ïa ka nam ïa ka burom. Wan na Synod Mihngi, u ïaid lyngba ïa ka Ri Bhoi Synod, u sah katto katne ha ka Synod Pdeng, u shong junom ha ka Synod Sepngi. Ym don Synod shuh, u la ïaid lut ma u. Para bangeit ba ïeit, ngi don hangne ban kynmaw ïa kaei kaba ngi la long doh long snam ha kane ka ri. Ka don ka khep u bapli, u kynmaw, u khie ka jingdom, ka jingshah lehbeiñ jong kita kiba don shatai sha jngai ba bun sien u kwah ban pynhiar kput ïa ki. U mih na Mawnai, u ïaid shatai. U da phut ïa ka dieng, u da phut ïa ka siej ruh. U da leit ïa ka ïing, u da leit ïa ka sem ruh, namar ba u dom palat. Ngi kiba im ha kane ka ri, ngi shu ïarit mynsiem. U kpa bad ka kmie shu ïarit mynsiem. Ha ka miet ba dum ki shu ong ïa ki khun, u la ïaid u klang. Phi ïohi kata? Tang kawei kaba ki khun ki kti jong ngi ki dang dei ban ïatih, ki dang dei ban ïabei, ka long kawei ka jingong jong ki riew tymmen ba ym don ba lah ban pyndap briew lada kiew halor jong mawsiang klang. Kata ka khubor kam meh shuh tang ha kane ka ri jong ngi. Ym don ba lah ban pyndap briew ha kliar jong klang. La phi wan katno katno phew hajar u ngiam. Ban da ka kylluid ka por ngan jin da la ong ïa para bangeit ngin ïa leit pyrshang hangtai da u paid jong ka Synod. Da u ngiam shisha te u la dei u maw uba phylla bad uba mayan tam ha ka sla pyrthei kaba U Blei u la thaw. Tang kawei, u jyllun u lymphuiñ u long uba jemnud bad uba sbun mynsiem. Da ki hajar, da ki phew hajar ki kiew ha kliar. Khamtam ha ki sngi kiba sngewbha, naduh ki khun kiba rit haduh ki kynthei ki khynnah, haduh ki rangbah kiba buaid bad ki bym buaid. Ki ïashang ïa ki khmih ki jong utai u maw, hynrei ym ju kham don koit kiba ur bad kiba mynsaw. Tang ba wat shngaiñ ïa kaba nga shu ong ma nga. Ïoh phi leh ba lain kam long ha kata ka jaka. Ïai pdeng ïa kine kiei baroh. Nga sngewkmen eh ban don na kane ka balang. Ka balang tymmen ha ka ri Khasi bad Jaiñtia. Ka la long kawei na ki balang tymmen hapoh jong kane ka thaiñ. Nga sngewkmen ba U Blei u ai ïa ki balang tymmen na kane ka dong ka thaiñ. Hangne ha Mawnai, hangtei ha Nongrmai, shathie sha Mawdem. Ki balang kiba la tymmen. Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga ïoh ruh ka lad ban ïarakhe bad ki ïa ka jingdap 150 snem. Ka balang Mawnai kaba la kynjoh mynta 157 snem. Nga ruh ka rta nga la bit hi. Hynrei ka tam ka balang Mawnai 100. Phin sngewthuh. Kata ka dei ka rta jong kane ka balang. Bad hangne kane ka balang bad kane ka shnong, kat ka jingtip kaba nga ïoh, ka ïoh kyrteng na uwei u maw uba kyrteng u Maw Snai. Dei ne ym dei na ki nong Mawnai? Maw Snai. Kaba mut u maw jong kiba khrew, kiba khriap, u maw jong kiba pang, kiba ñiun. Hynrei haba ki ïoh ban shong jahthait, ka tngen ka mynsiem jong ki. Kata ka long ka pharshi kaba khraw. Para bangeit ba ïeit, kane ka shnong Mawnai ka dei ka shnong kaba la pawnam ha ki por kiba mynshuwa. Shipor ka la long ka nongbah jong ka Hima Khadsawphra. Hangne ka don ka kashari kaba heh. Hangne ka don ka patok kaba la set ïa ki nongkam sniew. Bad nga sngewkmen ba kane ka shnong kaba long kum ka headquarter ha kata ka por. Bad ka hima baroh kawei ka dei ka leader ïa ka Security Council jong kata ka por. Jong ka ri ki laiphew syiem khatar Dolloi. Lada phin pyrkhat ïa kata ka por, ka Mawnai ka la long kum ka Washington mynta. Bad ka Hima Khadsawphra ka dei ka US mynta. Namar bat ma ka kum ka leader ïa ka Security Council ha kata ka juk. Na ka mynta ka ri ki laiphew syiem khatar Dolloi. Bad ki briew kiba ïarung kiba ïamih ha kane ka jaka. Ki lynti Khasi kiba mih na kadiang, kiba mih na kamon, ki briew ki ïarung ban ïadonkam ïa ka nongbah kaba khraw. ban jin da ka lade ha ki por mynta, ngin jin da la ong ïa phi ka Mawnai ka Metro City. Tang bym pat don ha kata ka por. Katno ngi sngewkmen, ko Balang Mawnai, na ka 11 ngut ki Khristan na kaba sdang, phi pynkup mynta kat ka dur jong ka Presbytery. Ko Balang Mawnai, na ka 15 tyngka, ka jingainguh kaba nyngkong ha ka balang jong phi, katno klur phi pynlut ban khreh ïa kane ka Synod. Katno klur phi pynlut. Kaei Balang Mawnai phin ong mynta ka miet? Ong. Na ka 11 ngut, katne u paidlang jong U Blei ïa ka Presbytery jong phi. Na ka 15 tyngka ka jingainguh ha kaba sdang, katne phi theh mynta ban khreh na ka bynta jong kane ka Synod. Aïu ba phi dei ban ong, ong mynta ka miet. Balang Mawnai, lada phi khlem ong, ngan pynong noh ma nga. Ñiew jingkyrkhu jer ïa ki baroh. Aïu ba la leh da U Blei, phin sa lyngngoh. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi lang ha kane ka por. Mynta ngin ïa leit sha kane ka subject, kane ka subject ka ong, kordit ïa kita kiba pynhap noh ïa ka pansngiat na ka khlieh jong ki. Kordit ïa kiba pynhap noh ïa ka pansngiat na ka khlieh jong ki. Tang kawei, moderator, hashwa ba ngin ïa ngam ïa kane ka subject, ban ïathew ïa ka lynter, ban ïathew ïa ka kynjan jong ka, ban ïathew ïa ka jingkhraw, ban ïathew ïa ka jingdei por jong ka. Nga pan bor na phi, moderator, ha kane ka miet, sngewbha to shah ïa nga. Shah ïa nga. Ïa kaba ngan wen noh tang uwei u dak na kane ka sentence jong kane ka subject. Shah ba ngan wen noh ïa uwei u dak Khasi na kane ka sentence jong kane ka subject. Namar ha ka metbah, ha ka pdeng kaba khraw kum ka kyntien kaba ngin ïatir, kaba ngin ïatai, kaba ngin ïaprat, kaba ngin ïashoi ha kane ka janmiet, ka tam shi dak. Tam dak. Ka subject ka ong, kordit ïa kita kiba pynhap noh ïa ka pansngiat na ka khlieh jong ki. Kordit. I moderator, phin shah la ka shah. Hangne ka subject ka la maham. Kordit ïa uba pynhap noh ïa ka pansngiat. Ngan leh ba la ñiam long. Tang ba moderator, ngin ym ïa pynhap ïa ka pansngiat baroh kawei. Ai ba ngan shu pynhap tang tiak ïa ka decoration jong ka pansngiat. Tang shi dak. Bad uta u dak uba nga kwah ban ïeng, ka wen katkum kaba la thoh ha ka program ka long, ïa u X ha ka ktien Khasi, ïa u G ha ka ktien Phareng. Pansngiat. Ngan wen ïa u X ba un sah pan. Bad ynda la sah pan ka dei spiak bad kane ka subject kaba kwah kaba lang mawnai. Pansngiat, kam dei pangsngiat. Lada ong pang dash sngiat, ka mut ka jingpang lang tyrwiang. Para bangeit, ai ba kan long pansngiat. Ban ngi la ïoh ïa ka dur kaba pura jong kane ka subject. Ym don pangsngiat, ka pangsngiat kam don na ka ktien ka jong U Blei. Naduh Genesis haduh Jingpynpaw. I pastor iba la pule mynta ruh i pule ïa ka pansngiat. Ym don pangsngiat ruh ha ka jingrwai Khasi jong ngi, kane ka KHB kaba ngi ju ïa rwai. I moderator i la ai mynta, baroh ngi ïa kynjuh ki khohwah, ngi ong pangsngiat. Wat ong pangsngiat, pansngiat. Lada phi ong pangsngiat, phi kylli ïa U Blei, nga don jingpang lang tyrwiang ne em ba pyndait da u khlur? Hangta da la bakla. Para bangeit ba ïeit, kane ka dei ka subject kaba khraw, ka dei ka subject kaba ngin ïa tih ha kane ka janmiet. Ïa kane ka subject la sot bad la pynshong nongrim na kawei ka kitab jingrwai ha ka ktien ka jong U Blei. Ha ka ktien ka jong U Blei shibun bah ki jingrwai ki don. Hynrei ïa kane ka jingrwai la sot na ka jingrwai Sngewsynei. Ki nongthoh kiba bun ki ïa mynjur ha kane ka pyrthei ba ïa kane ka kitab jingrwai la thoh da u Jeremiah u nongïathuhlypa. Dei na kata ka daw ba ïa u Jeremiah la ju ïa tip paidbah da u prophet jong ka jingjahmut. Naduh ba dang khot da U Blei ha ka jinglong khynnah haduh ba un da pynkut ïa ka jingtrei, u jaw tang ki ummat ha ki khmat jong u. Para bangeit, ïa kane ka jingrwai Sngewsynei don ki nongthoh kiba la pynkyrteng da kiwei pat ki kyrteng. Don kiba la pynkyrteng ïa ka da ka jingrwai Pait Dohnud. Don kiba la pynkyrteng ïa ka da ka jingrwai Leit On Tep ïa ka Jerusalem. Ka long ka jingrwai kaba sngewtriem. Don kiba ong ka jingrwai jong ka jingïam bad ki ummat ktang. Ngam tip ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan kot katno ka bor ba ngin ïa tih ïa kata ka jingïam bad ki ummat ktang. Balei nga ong kumta? Ka daw ka long namar ba ha ka ri jong ngi ngi don la ki jingthoh ki jingtar. Ki kot kiba thoh, ngi kiba ïa pule ha ki skul ngi ïoh ban ïa pule ïa kine ki kyntien. Ba u Khasi ha ka por mynshuwa um ju nang ban ïam bad ïa ummat. Mano ba ïoh pule ïa kata, tip ïoh tang marwei man na nga. Ngam tharai. U Khasi ha ki por ba mynshuwa um ju nang ban ïam, um ju nang ban jaw ummat. Tip u ïa buh shano ïa ka ummat. Ong i nongthoh, dei tad ynda la wan ïap u Sir Lapalang ha lum Shillong. Ka sa wan ka kmie u Lapalang, ka dem ha ka met ïap bad ka ïam. Ynda ka la ïam, ka jaw ummat na ki khmat jong ka. U Khasi jong ngi, ong u nongthoh, u shu lyngngoh. Ka leh aïu katai? Peit ka mih um na khmat. Ka long katno ka jingshisha. Hynrei tang kawei ka long, ka jingïathuh ka ong ba ka ummat kaba la tuid na kata ka sir ka la bsa bam. Ka kylla long ka tyllong um kaba bsa bam ïa ka nongbah Shillong ha ki por ba mynshuwa. Nga shisien por ba nga dang khynnah samla, nga la ïap bieit bha ïa ki samla nongsor. Ym dei mo ba i bha, nga ïap bieit ka mo. Ïapher shibun. Nga ïap bieit ïa ki kynthei bad shynrang haba nga poi ha sor Shillong, namar kmur kmur ha ka jlieh, ha ka lieh, ha ka khuid. Nga ong, balei ki ïa bhabriew haduh katai katai? Ngan da la peit ïa lade ka khoh wah tyrkhiang. Nga kynmaw ha kata ka por ba dang leit skul, tiak ïa kaba ong ita i nonghikai. Nga kynmaw, nga ong, pleng katba ki bhabriew, namar ki bam ki dih da ka ummat jong ka sir u Lapalang. Ka ummat ka phi, tang kaba mih napoh shabar ka ai jingtngen ïa nga ïa phi. Don ba ïap ha ïing, balei da donkam pynmih ïa ka ummat? Ka daw ka long ba ka pyntngen em. Te ban dih lei shapoh phi mut. Da kaba mih ka dang long katto kaba dih lei lei. Para bangeit, ai kan long katba ka long, kane ka kitab ka dei ka kitab jong ka jingrwai sngewsynei kaba ki nongthoh ki pynkyrteng ruh ka jingrwai leit on tep na ka bynta ka Jerusalem. Ko para bangeit, ngin ïa phai khyndiat ïa ki bynta kiba khraw, ïa ki kyntien kiba khraw kiba don hapoh jong kane ka subject. Ha kane ka subject ka don kawei ka kyntien, pansngiat. Ha Nongsynri nga la kren shibun ha kaba ïadei bad u corona. Nga la ngiah shon. Ngam kwah kren shuh mynta. Hynrei tang na ka bynta kane ka subject ngan hap pynmih biang. Ka pansngiat. Ka pyrthei ïa ka pansngiat, ki ri kiba pher ki tip da ka kyrteng corona. Phi ïa tip em? Baroh. Jingpang corona ka mut aïu? Ka mut ka jingpang pansngiat. Namar ba une u khñiang u don na ka dur jong ka pansngiat. Bad mynta hangne ngin ïa peit ïa kane ka ktien pansngiat. Pan. Ka mut aïu pan? Pan kaba mut pyllun. Lane u jingboh uba pyllun. Ïa u bym pyllun ju ong duh pan. Ngan shu ai nuksa, u sai pan bad u pan poh. Uta u dei pan. Ka mut aïu sngiat? Sngiat kaba mut ka sop khlieh. Ka sop khlieh. Kaba sop ïa ka khlieh te ki ong sngiat. Bad kata ka pynwan pansngiat kaba mut ka sop khlieh kaba ïaid pyllun. Kam shym batai ka ïadei ba ha ïing ne em bad ka tupia. Ka tupia ka dei kaba don jingkah na shane shajrong. Hynrei ïa ka pansngiat pha kah ne ym kah ka dei ka pansngiat. Shu batai beit tang ïa kaei kaei kaba la boh pyllun ïa ka khlieh, kaba la sop pyllun ïa ka khlieh, kaba ïaid ïa ka khlieh baroh kawei ki khot pansngiat. Dei na kata ka daw don ka pansngiat kaba don jingtap, don kaba pansngiat kaba lait thliew na shajrong. Kam pher. Para bangeit ba ïeit, sa kawei ka long ïa ka kyrdan briew la ju pynsyrngiew pynsyriem bad ka pansngiat. Ïano? Kaba nyngkong ka long ïa ki riew tymmen. Kaba ar ka long ïa ka tnga. Kaba lai ïa ki khun ksiew. Phi ki tnga, phi dei ka pansngiat. Ïeit katba phi ïeit ïa u tnga jong phi, wat ju mlien ban ong ko pansngiat jong nga. La bakla. Tang ma phi, phi dei ka pansngiat. Kata ka dei ka pansngiat. Bad tang kawei kaba ngin sngewthuh, ka pansngiat ka dei ka dak jong ka bor bad ka burom. Da tang ka bor kam dei ka pansngiat. Lada tang ka burom ruh kam dei ka pansngiat. Ka pansngiat ka dei ka dak jong ka bor bad ka burom. Ka bor bad ka burom ka long ka arliang jong ka pisa. Bad ngan pynkynmaw ba ka bih kaba khlaiñ tam ha ka pyrthei, kaba kham palat ban ïa ka bih ka jong ka Ñiang Lartham, ïa ka bih ka jong u Synñiong, ka dei ka bih kaba la jiar na ka pansngiat. Ym don bih ha ka pyrthei kaba kham khlaiñ ban ïa ka bih kaba la jiar na ka pansngiat. Ka jaitbynriew kan duh kan dam lada ka pansngiat ka jiar ïa kata ka bih kaba khlaiñ. Bad ka dawai kaba khlaiñ tam ha ka pyrthei ruh ka dei ka dawai kaba la jiar na ka pansngiat. Ym don dawai. Ka dawai kaba la jiar na ka pansngiat ka pynkoit ïa ka jingim ka jong u briew bad ka ai ruh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kata ka dei ka dawai na ka pansngiat. Ko para bangeit, to ngin ïa kynmaw ba ka khlieh kaba phong ïa ka pansngiat ka dei ka khlieh kaba khia tam ha ka pyrthei. Phi heh khlieh katno katno, ynda thew kam khia. Da phi rit katno katno pat, lada don pansngiat ha ka khlieh, thiaw. Ka khlieh kaba khia tam ka dei ka khlieh kaba phong ïa ka pansngiat. Namar ka khlieh kaba phong ïa ka pansngiat ka don ka responsibility. Ka don ïa ka jingkitkhlieh ïa ka mynta bad ïa ka lashai. To phi ngin ïa kut ïa ka pansngiat. Kordit. Kaei kata ka kordit? Ong ha ka jaka kaba kynjah ïa kane ka kyntien. Pyrshang shisien. Kordit. Ñiew kan pah ñiang kynjah ka shkor jong phi. Ïa kane ka kyntien kaba ñiew ha ka ktien Khasi. Para bangeit, kane ka kyntien ka dei ka kyntien kaba la mana. Wat pyndonkam thala ïa kane ka kyntien ha ka jingim ka jong ngi. Wat pyndonkam thala. Ka dei ka kyntien kaba ngiew haduh katta katta. Wat pyndonkam thala ïa ka kyntien kordit. La ka long ïa ki khun, la ka long ïa ka ïing, la ka long ïa ki para bangeit, la ka long ha ka imlang sahlang ha kane ka ri. Wat pyndonkam thala. Ka sngewbiang seh ki kmie ki kpa ïa i khun jong phi iba dang 5 snem 6 snem phin ong ïa ka kordit. Ka pop kata. La pop ka bneng bad ka khyndew. Kane ka kyntien ka dei ka kyntien kaba ngi pyndonkam tang ha kaba ngim lah lait shuh. Ka dei ka kyntien kaba isih tam na ki kyntien baroh ha ka ktien Khasi. Ka ktien aïu kaba kham isih ban ïa ka kordit ha ka ktien Khasi jong ngi dang don. Lada don ïa ong seh. Kaei? Don na pdeng jong ngi ki bym isih ïa ka kyntien kordit. Lada don ïa kiba kum kita ka lah biang ban ong kordit ïa phi. Ka dei ka kyntien kaba isih tam, nga ruh ka jingisih la palat, tang ba ki mawnai ki buh ptak shi ptak ïa kajuh. Nga ruh ba thait. Tang kawei ko ki para bangeit ïa kane ka kordit. Ym lah satia ban weng la ka long da ka jingim, la ka long da ka jingïap. Ïa kane ka ktien ym lah weng. Uba im ruh ym lah weng, uba ïap ruh ym lah weng. Por ba phi dang im, phi la kordit ha ka jingpang, la dit shi dit, khlem dkut mynsiem. Shiphang la kyrbeid ki kjat, shiphang la ang ki ktien. Ka jingkordit kiba peit la palat. Ha kaba khatduh, bloit i mih i mynsiem. Phi mut i jingkordit i mih lang? Em. Ha ka kher jong ka sngi kaba khatduh, U Blei um sa ong biang, kordit, kordit, kordit. Sha dujok kluk. Para bangeit, kane ka dei ka kyntien kordit. Kawei pat ka long pynhap noh ïa kane ka pansngiat na ka khlieh. Mano ba pynhap ïa ka pansngiat na ka khlieh jong nga bad jong phi? Pynhap mano? U Blei? Em, ïa ka pansngiat la pynhap da ma ngi. Pynhap ïa ka pansngiat te phi. Hap tang ka pansngiat. U briew um hap. Ban da ïahap lang kumba hap sha thwei kan ïaid da kawei. Hynrei ka pansngiat ka hap, u briew um hap. Mano ba pynhap? La pynhap ïa ka pansngiat da ka pop. Para bangeit ba ïeit, ha ka khlieh kaba la kah da ka pansngiat, ka dong, ka shong ka sah, kawei ka syntar bah, bad kata ka dei ka network na ka bynta ka met ka jong u briew. Baroh kawei. Hangne ka shong ka jabieng. La kah ïa ka, la pynphong pansngiat ha ka khlieh. Ka jabieng ka don hangne. Kane ka don ka network kaba shyrkhei, kaba tip lut ïa ki dkhot baroh ha ka met ka jong u briew. Phi jynthut sha thi sha trai tam jong ki shympriah kjat, ka tip biang biang shane. Phi, ym ju duh network te ha ka met jong ngi. Long kum mynta ka sngi ha Mawnai. Jynthut tok la mih snam, nang thi la phah ka message kaba kyrkieh shane. La dkut ka tyrsim kjat, la dkut ka tyrsim kjat. Kane ruh ka la phah khmat khmat peit shathie. Ka khmat ka ong o la saw haiñ. To kti ma pha. Kita kita ki network. Hynrei tang kawei ka long, ka jabieng ka tip lut ïa ki jingpang jong ka met ka jong u briew. Hynrei kam ju tip ïa lade ba ka pang. Ki doktor kiba ïadon hangne ïa mynjur lem seh bad nga ba ka jabieng kam tip ba ka pang ïa lade. Ka tip ne ym tip ba ka pang? Kam tip. Shisien ba la pang ka jabieng, ïa ka full stop ngam ong, ïa ka comma te ka la dei. Ngai le ngai. Sah ha ICU hynriew bnai ruh. Kane ka dei kata ka jaka kaba la weng noh ïa ka pansngiat na ka khlieh jong ngi. U Blei u la jied ïa ka jaitbynriew Israel. U Blei u la jied ïa ka Jerusalem bad u la pynphong ïa ka pansngiat ha ka khlieh jong ki. U la pynphong ïa ka pansngiat ha ka khlieh jong ka Jerusalem. Hynrei namar jong ka pop, ka pansngiat ka la hap noh na ka khlieh jong ka. Ngam tip haduh mynta ka Jerusalem ka dang khot ïa lade ka Holy Land. Ka nongbah kaba khuid, la ka la tip ne em ïa lade ba ka la don na ka jingartatien, la ka pansngiat ka dang don ne em ha ka khlieh jong ka? Ko para bangeit ba ïeit, ngin pyrkhat ïa ka thymmei jong ka pansngiat ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hynriew bnai, hynñiew bnai, ka gospel ka la wanrah ïa ka pansngiat. Ki la ïapher ha ka duriaw bah. Ki la ïangam ïa ka khlaw bah jong ka ri Khasi ban wan poi top ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Ba kan ïoh ban pynphong ïa ka pansngiat ha ka khlieh jong ngi. Ngi ju mutdur ne em ïa kata? Dei na kata ka daw jong kata ka gospel kaba la wanrah ïa ka pansngiat ha ka khlieh jong ngi, ngi long kumne kumba ngi long mynta. La ka long ha ka met, la ka long ha ka mynsiem. Ngam tip lada ka gospel kam wan pynphong ïa ka pansngiat ha ka khlieh jong phi bad jong nga, kumno ngin long mynta? La ki ri jong ka pyrthei ki la ithuh ne em ïa ngi? Ka ri kaba dang dum, ka ri kabym don ei ei, ka ri kabym don ïa u dak thoh. Ka ri te phi kaba rangli haduh katta katta ka ri Khasi jong ngi. Ka ri kaba la top da ka jingdum. Ki Khasi ki ïathuh ba shisien u nongthaw u la khot ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei ban sam ïa ki ktien jong ki. Wan me na Amerika la ai ktien Khie. Wan ma me na Bangladesh la ai ktien. Wan ki ri jong ka pyrthei baroh la ai ha la ki jong ki ktien. Sa ïa u Khasi jong ngi ruh la khot la ai ktien ïa ngi. Ki ri jong ka pyrthei ki ïa pule man la ka step ïa ka ktien kaba la sam da u nongthaw. U Khasi jong ngi uba plie um tip ba ïa kata ka ktien dei ban pule. U nongmut ba ka dei ka jyntah. U nongmut kane ka dei ka jyntah. Bam khoit. Bam lut. Phi tharai kata ka jingdum kam dei ka jingdum kaba dang ïoh ktah mum mum. Lada ka gospel kam wan ban pyndeng ïa ka pansngiat ha nga phi, ka ri jong ngi kan long kumno mynta? Dei ma ngi kiba la saiñdur ïa kine kiei kiei baroh. Ka jingnang ka jingstad ka la roi ym tang ha ine i khnap masi jong ka ri jong ngi. Ngi la pynmih ïa ki jabieng laili kiba ki kin ïanujor bad ki ri jong ka pyrthei. Ngi la pynmih katne kumba ki long mynta. Ngim sngewthuh ba ngi ngi don ïa ka pansngiat. Ngi dei ki briew ki jong U Blei kiba don ïa ka jingkit kaba khia. Ki nongsaiñdur ïa u ABKD, ki nongsaiñdur ïa ka ktien Khasi. Para bangeit, ka kam kaba ngin leh ka dang bun naduh katta katta, hynrei tang kawei ngin ïa kynmaw ba ngi ngi dei ki khlieh kiba phong ïa ka pansngiat. Ki nongpynneh, ki nongpynsah ïa kaba ka gospel ka la wan ban rah. Kynmaw, lada ngi bakla ngin hap thied da ka dor kaba rem ïa la ka jong ka ktien. Kaei ka jingkit khlieh ïa ka ktien Khasi ha Mawnai hap da thied da ka dor kaba rem. Nga ju don bad ki khun kiba rit bad kiba la heh ruh ha skul. Bun sien nga ju kylli ïa ki khun kiba rit, ko khun, phi nang ne em ban spell Khasi? Ki ong ngi nang. Nga ong phi nang ban spell pa, mei? Ki ong ngi nang. Nga ong ïeng ïeit spell pa, PA pa. MEI mei. Ngin thied da ka dor kaba rem ha kawei ka sngi. Hangno kata ka khlieh kaba phong ïa ka pansngiat? Para bangeit ba ïeit, ka riam ka beit, ka ktien ka thylliej, ngi ïohi kumba ka long. Ka gospel ka la saiñdur ïa ka riam ka beit kaba shongkun, la ka dei ïa ki kynthei ïa ki shynrang, ki don la ka dor, ki don la ka burom. Dang don kaba kham shongkun palat ban ïa kaba ngi riam ma ngi? Dang don? Ym don shuh. Ngi don la ka dor kaba khraw ba ka gospel ka la wan ban saiñdur ïa ngi ha kane ka ri. Para bangeit ba ïeit, kano kano ka niam ha kane ka ri jong ngi ka pdiang da ka jingud mynsiem. Don ki niam ki bym pdiang ïa kane? Baroh la pdiang da kaba hun mynsiem. Ïaroh ïa U Blei uba la pynphong ïa kane ka pansngiat ha ngi. Ki briew ki la ïohi ïa kata. Ko para bangeit, shibun bah ki riam ki beit ki mih ha kane ka juk kaba ngi ngi im mynta. Ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, hynrei kat haduh mynta ha ka pyrthei baroh kawei don tang ar jait ki riam. Wat ïa sngewthuh bakla. Tang ar jait ki riam. Kawei ka dei ka riam shynrang bad kawei ka riam kynthei. Lait nangta ym don riam shuh da kawei pat. Ka shong sa tang ha ka jingbieit bad ka jingstad. Mano ba ithuh ïa ka riam shynrang bad mano ba ithuh ïa ka riam kynthei? Phi la bieit la kum thied bakla na ïew. Sa tang kata. Sa tang kata. Para bangeit ba ïeit, ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka ri kaba katne ka jingshongkun. To ngin ïa kynmaw ba ka riam lada ngi bakla ka dei ka tiar thma kaba khlaiñ tam ha kane ka pyrthei. Ym pat don missile kat ka riam. Lada phi la bakla, ka riam te ka riam. Ka riam ka dei ka arts, wat leh ka ïa ka. Ka jingim jong nga jong phi ka shong ryngkat bad ka riam jong ngi. Phi la bakla, ka kylla long ka tiar thma kaba pynjot ïa ngi kum ka jaitbynriew, ïa ka ïing ïa ka sem. Ka riam, don kaba ngi ïa sngewthuh ba ka riam bad ka dohnud kam don ka jingïadei. Da ka riam kumno kumno ruh ka dohnud ka khuid te. Khuid shisha kein. Ka ïapher te ka riam bad ka dohnud. Ka jingïapher jong ka ka long kum ka kali bad ka tayar. Tang kat katai. Pyrkhat para bangeit ba ïeit. Ka motto, ka ktien phira jong ka riam ka dei nga ruh. Ka motto jong ka riam ka ong nga ruh. Phi leh phi kumto nga ruh. Kata ka dei ka motto jong ka riam. Dei na kata ka daw lada iwei nongkmie ka shnong sepngi i thied ïa ka sweater jynthur baroh shi shnong phloi. Nga ruh. Ka style ka ong tang ma nga. Ka riam te nga ruh. Dei na kata ka daw ka long ka tiar thma kaba shyrkhei. Dei ka riam ka jingïatainia kaba jur tam ha ki longïing ha ki longsem, khamtam ha ki nongkyndong ki jong ngi. Ym dei kumta tip ba ngi ïatrei ïa ka kam. Ka kmie ka byrthen ïa u kpa na ka bynta ka khun, na ka bynta u khun. Ka kpa u byrthen ïa ka kmie na ka bynta u khun, na ka bynta ka khun. Tang na ka daw jong ka riam. Ko ki para bangeit, to ngin ïa kynmaw ba lada ngim pyrkhat kum ki briew kiba don ïa ka pansngiat kaba U Blei u la ai ha ngi, ïoh ngi hap ban thied da ka dor kaba rem tang 5 minit ïa la ka jong ka riam. Phi ju mutdur para bangeit. Ha ki kynja park mynta la don te phi ba leit riam hap siew 100. Long ïa ka riam la jong da leit riam sha khlaw. Ka jingkitkhlieh kaba ngi dei ban don. Ka shongkha ka shongman kaba ngi la pynkup, ngi la pynpong ha ka longkur, ha ka longjait, la pynkyntang ïa ka da ka jingpynkyntang kaba shong Blei. Para bangeit ba ïeit, ki khun ki kti, to ngin ïa kynmaw, ïoh ban ïoh ïa ka burom, ngi die da ka burom. Ha ka por ba nga leit klas hangtai hapoh Shillong, i don iwei i nonghikai jong nga iba hikai Khasi, i dei i briew iba ngam jylliew bha. I ong kine baroh ki dei na ka daw ka shongkha shongman ka jot ka pra, ka dei na ka daw ba ngim tip ïa ka khana i mei. Khana i mei. Nga ruh la lyngngoh ngan. Nga ong khana i mei aïu kata babu? Nga ruh ngam tip ïa kata ka khana i mei. Ong uta u babu, phi dei ban tip ïa ka khana i mei. Kaba mut khana i mei. Lada phi la tip ba khana i mei, ka shongkha ka shongman ka la beit thoiñ ha kane ka pyrthei. Dei namar ba ngim tip. Ngim nang ban kbud ïa ki thied ki jaw. Ka sameh, ka kynrum, ka kynram ha kane ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit, naduh ka ïing ka sem, naduh ka balang, naduh ka shnong ka imlang ka sahlang ha kane ka ri. Ka ktien phira kaba khraw tam ka long kamai ïa ka hok. Kamai ïa ka hok. To ngin ïa kynmaw. La ka long ha ka kamai ha ka kajih, ha ka shongkha ha ka shongman, la ka long ha ka riam ha ka beit. Leh ïa ka hok. Ka riam ha ki Khasi jong ngi haduh mynta tang ar jait. Kawei ka riam ïa ai, kawei ka riam ïa pan. Ha u Khasi jong ngi tang ta ar jait beit. Ka riam ïa ai, ka riam ïa pan. Nga kwah ngin da la leit nangne, ngin ïa leit plie ïa ka duri, ngin ïa thad ha madan. Katno jur ka riam ïa ai, katno jur ka riam ïa pan. Kita ki dei kiei kiei. Ka ktien Phira ka la ong ïa ngi, leh ïa ka hok, kamai ïa ka hok. Ka jingtuh, ka jingklim, ka jinglute, ka jingleh ba ijot, ka jingbud bad bor, kane ka kynhun ka la ïaid beit tang ha ki surok shnong. Ka kwah ba ki nongshong shnong kin khot ïa ki ban wan ïarap kam ha ïing jong ki. Ka klim ruh ka pyrta, kong donkam to. Ka tuh ruh kajuh. Para bangeit, bad hangne ngin ïohi ba ha ka ri ka jong ngi, ïoh ba ngi kum pyndonkam bakla, ïoh ngi kamai da ka hok. Kawei ka long hapoh ka ïing ka sem, ka jinghikai kaba nyngkong ka long, ka jingïatylli ka long ka bor. Phi ïohi mynta ka thma kaba shyrkhei tam ha ka ri ka jong ngi, ha ka jylla, ha ka pyrthei, ka dei ka thma kaba ïaleh thma pyrshah ka jingïatylli. Bad ka jingïatylli, katno tylli ki thma ba ka jingïatylli ka la jop ïa ka jingïatylli? Para bangeit ba ïeit, ka dei na kane ka daw ba kane ka ri jong ngi, dei na kane ka daw ha ki longïing ha ki longsem ki jong ngi, ngim lah ban buh beit ïa kane. Ngi nang ïa bam para ma ngi, ki nongwei ki nang ïarkhie. Balei ngi long nongwei ïa la ka ri? Ka daw ka long ba ka jingïatylli ka jop ïa ka jingïatylli. Ko para bangeit, kat kita ki kam bah ki kam san ba ka gospel ka la wan na jngai ba ban pynphong ïa ka ban sngiat da ka kali jong ngi. Ïano para bangeit ngin ïa shaniah ïa kata ka kam? Ïano ngin shaniah? Ngi dei ki nongsaiñdur ïa u Abigadi. Ïano ngin shaniah? Kumta kane ka miet, ko ki para bangeit ba ïeit, ko balang Mawnai, ko ki balang ha ka synod baroh kawei ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngan ong lang ïa phi mynta, to rah ïa ki kti jong phi bad to twad ïa ka khlieh ka jong phi, la ka pansngiat ka dang don ne em? Lada ka pansngiat ka dang don na ka khlieh jong nga bad jong phi, to tip ba kata ka khlieh kaba phong ïa ka pansngiat ka dei ka khlieh kaba khia tam ha ka pyrthei. Ka dei ka khlieh kaba don ïa ka responsibility, ka dei kaba don ïa ka jingkitkhlieh ïa ka mynta bad ïa ka lawei jong ka jingïaid lynti ki khun jong ngi. Lada ngi bakla ïa kata, sa shisien kan wan ka jingpyrta kaba sngewngiew ïa ka jingim jong ngi. Kordit, kordit ïa kita kiba la pynhap noh ïa ka pansngiat na ka khlieh jong ki. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.